Perlok barok kublai shibun kublai shi hajar ngo ya phi barok ki nong Krishan bait ya ke channel ki khanatang ukun khasi bat mentang i poi ha uni mau jam bat ngayo ya ke jing ais ngo bhana ke YouTube bat nga kwa yang i bangin sakhi kat banga ngadang plate ya ke jing ais ngo bha ya ke banga yo kaburam ke jing ro ko yu blai uba shas ngo bha permula pen poi yang kat hadu uni mau mer uba menta tung ini sakhi menta kat banga ngadang plate ya kan ke gift banga yo na ke YouTube. Kumne menta ngayo ban plate ya kan ka gift ya ka bangayo na ka YouTube bat hangne don ini silver button ya ka ba ka YouTube kala pha hangi namar ba ka channel ka jongi kalayo ban kenjo shilak plus ki subscribers perlok ki badang page hadu kan ka clip mat kublai shi hajar ngo ya phi long shisha kita ki nong Krishan barat ba yangi kum ka channel bat nginang ya syampat ha ki we bat ki video ki bangin sanang upload hakis ngi ki por ki badang wan kublai shi hajar ngo